Dan apa yang jong fi kan ikpor ke bamenta. Pisgo lengok hadu kata-kata. Kadang kelong bahaba pipila angek, bahaba pipila duai. Henrei I kumpun ban. Bakata ka jing kadang ban kiai ke jing ke jong fi. Wat pisgo kumba pisyak berngem. Hagi tegi jing pisyak berngem hagi tegi jing le juga jing batenteng pisgo Sheptieng hadu kata-kata. Kalau don ko ke jing jah ke Bible, bakata kalong. Pagkaladon ke jing kun hapdeng uriu jong play. Baru briu jong ka perthai. Ubriu bamani ublay, ba ubriu bamani ublay thao. Kaladon ke jing le. Kaladon kata ke jing keren, kaladon ru kata ke jing berthen. Kababel ke thu ingi ngitip bahaya kata, bakata kalong u David bat u Goliath. Ngi kumno ba haba u David ulet banyale ya Goliath. Goliath mendai bu pendem tedong. Goliath mendai bu Sheptieng. Goliath mendai kumba wan ban knyu akmat jong David. Kababel ke thu lenang ipule. Naka kitab ka baning kong Samuel kalenong ka ba khatnyo. Ka dekhot ka ba saufuai ka ong komni. Baru tang Filistia ulanang wan baru ulanang wan hajan u David. Baru ta ubreu bara egasti ulayat hashwa jong u. Dia bau tau Filistia ula kmi bau la iu David ula ibenya u na bau dang samla baru ba sausentiu baru ba bahabreu kababel kia thu ba bau David ulet banyale penban uni unong shun ruwan unang wan hajan bat hajan jong David bat om tang buan hajan hendrei uda iben ru iu David pisngau kan ka por ka menta haba pipi duai banyale banyaksat banlat niki jinge ki jingle I kumban ka jinge kawan bat kanang yai wan hajan jong fi pisngo kum manang shaban ben pisngo fila duai pisngo kum ba fila anget henrei I kumban ka ne ka jinge kanang wan hajan bat hajan bat pinang Nongkhryiem bat pinang snoma ka ba ge thu ingi om tang buwan hajan henrei uda iben na marulong tau khna baka babal ke thu am tang ulong khna re bo sausen tiu bo bhabre umikop usoitan upe u David umikop bauni udei uta opponent obosisha jong ka among fi ne ka singi ka menta usoitan ula ban iben ya fi usoitan ula ban kren ben ya fi ban nyau ben ya fi ban le ben ru ya ka jingim ka jong fi kwa among fi ne ka singi ka menta la da ppn ko ba yen u David Pini ya kapakut. Kababel ke thu ingi. But udawan ban berthen udawan ban berngem ru. Kedkhot besau-besau ka ong utau Filistia ula ong ru hau David ale me shanga tengan aye ka do jong me haki sim ka sun baraki merat ka kendau. Wangan patari meleng khot len khai. Bat ngan aye ya kan ni ka met ka jong me kan ni ka do ka jong me shaki sim jong ka sun bat staki merat klau. Udah bernyam, udah berten. Baru wanang hajan bar hajan. Da syupet cisha ta la ima. Da syupet cisha ta ani la ishar kay. Henry David wala da ulong mubarid. Henry shimla Sheptieng ia kata ka jing berten ka jong ubaman. Na sngo ni ka por dan apren jong fifia ipa ki jing Phim don kamai phim don ka ji menta phim la ban siu ka bayeng ka jong phim la ban siu wat ki jing don kam. Kaba fidan kam aga yin fila duai inrei I kumba kani ka jinge kanang berthen ya fi I kumba kani ka jinge ka kren ru ka ong ban phin sayap ban sai no ine ka dwa ka jong fi shekita ki sim jo ka swing bat shekita ki merat jong ka khendo pi snow ya kata ka sur pi snow ya kata ka jing kren pi snow ya kata ka jing berthen ya kata ka jing berngam ya kata ka jing kren ka jong paman haba pipet ini ki jinge le I kumba ka kran shisha ya pi I kumba ka ta ka jingim ka jong pi kan kut na henry nga snutenat ka khat sa pun re u David u ban pai ktin u ong hagani ka sniken utrai un IT ya me haga kti jonga dengan shot ya me bangan shimno ya ka khli jong me na me bar hagani ka sngi ngan aino ya ki medyap ki pat ki Filistia ki sim ka sun bar ki mrak klau ka khindau Barbaka perthai baro kan yo tip bau blai udan ha Israel. Baru ni upai lang baro un yo tip bau trai umpen im da ka white lam lemne dau som. Namar ka jingile thma ka long ka jong trai.
Bon IT ya pi ha ka kti jongi ong u David. Wang ndei mame ndei manga ban IT no ya kata ka do ke jong me. Sigi sim jong ka sun bat kita ki mrat jong ka kendo. Bat bangan sim no ka khle ke jong me. Bat menyap. Baruang ruam ta kata hendrei begini ki pat ba rekin yui. Bau blai udan ha Israel. Bau blai udan. Ba bakin yu iru bau blai umyale da ka white lam. U blai umyale ru da tau som. Katma ka long ka jong trai. Bau no IT no ya pia ka ti ka jong a ong u David. Ba dei ta ko no fi ni ka sgi mun ta. Fi sha bar ngem, fi sha bar ten, fi sngo Sheptieng. Ba no Sheptieng shu. Namar katma kam dei ka jong fi. Utrai ono miale da kata ka bakin jado. Utrai ono miale da kata ka bapila ban perkat na kata ka bapila ban mundur. Pet hang ni, la fi pet shisha. Pinui. Kata ka bakin jado bat ka bakin jaman sim. Ka bakin jado ni pet nang kong yau sim sol. Hoi udai ubala jit do blai, udai ubala pen slek do blai. Henry habo yo I kene ke jinge. Uri syakata ka jakari ke jongu, syakata ka yeng ke jongu. Nanti saya katakan ten ke jong, saya kam ke jong. Udah ri hangta nama udah Sheptieng. Ushama, Abinadab, Eliab, kini ki elite soldiers, nanti kini kita ki Shipai, ki bala train, ki bala tip ya kata katma, kini Shipai ki ba tibet, ki ba bit, ki ba climb, ki ba donbor. Henry haba ki snow ya kini ke Jingpynpaw. Kini pet yap, but kini ri. Yala de syakita ki yeng ke jongki syakita ki yeng trap ni kita ki tent aku abang ni fikir ni kasni kamanda wa nom long ko musol wa nom long ko kini ki men ki jong David aku abang ni fikir ni kasni kata ka de ka bakin jado la pi pet ka bakin jado pin ima shisha la pi snap shisha pin sngo shir khai kata ki Jingpynpaw ya kata ki Jingpynpaw jong kata ki jinge ke jingele ha ka jingem ke jong fi Reu David wang gini kintin. Utrai wala pelat yang ngah naga keti ke jong sing, ba naga keti jong kedengim un pelat yang ngah naga keti ke jong ni Filistia. Ba utrai pelat je fi kan mau nan kong naga dujak. Ula pelat je fi naga keti jong ke pop, ula pelat je fi naga keti ke jong paman. Ula pelat je fi naga keti jong ke jingtim. Bala da ula pelat je fi nang ta. Un pelat je fi naga ni ke jing ke bawan ni maniale ke jingim ke jong fi. Umlong ye usaitan umlong ye kita ki jinge ki kamlong ye am wat nom snap wat nom shashkor wat nom nget hiru ya kata ka Jingpynpaw ke bapi pi osngom ki doktor ki ong fin sayap na saitan ong pan sayap na kata ka sur ke bakran hapo jong pi sngo nget la pi pet shisha ye ke report pi sngo dei shisha ha pi pet ya kata ka jingyo I ke bapi pi I Pipet ni kita ki jingle ki jim fis no day hindra kwa ba no fi usoitan o balam ler usoitan o nong syukor tadai ta wa ju snap ye ka sur jong nong syukor wa ju snap ye ka sur jong ni balam ler wa ju snap ye ka sur ka jong ni bala shajo snap ye ka e bo try u ong ye pi u try u ong anam e no ye fi de lele anam le dan dat no fi de lele u try u ong long kat pi halaka sni hado ka ba why no jong perthe wang anyele ke thma ke jong fi manga hinga nyele ke thma ke jong fi tadai ta kwa barong fi ke ni ka sngi ke mamanta wat nom su Sheptieng ye ke Jingpynpaw ke jong paman wat snow Sheptieng ye kita ke Jingpynpaw jong ke jingdom ki bawan ban nyele ban lang shop ye ke jing ke jong fi lagi wan hajan ki wan bantur ye fi ro andre fi yang scam ha kan Nongkhryiem jong ke tin ke jong fi yang scam namar ke kerteng ke jong jisu fi yang scam namar ba pitep ba phim dei ma phi baniale ya kita ki jing to tip scam ba phim dei ma phi ubala ban plat ya la del ne ubala ban le na ka bentai la de namar ngim la ban le klam tra u jisu mong khamanga phim la ban le tadai tan kwa manong fi ni ka ski ke bamenta ada ki jing ki wan tur phi ada ki jing ki wan hajan ba ke na hajan ba ki iben shi sha ya phi snow ko masha iben rei na kwa ban ong fi ka bakut kam dei ka jing sha job ke jong fi rei fi ni I la phiele fi berthan kala ya gini ha ka kerteng jong try ki pa ha ka kerteng ke jong jisu fi ni I patang shima fin kawang
Goliath kalam jerai. Madai tam dan kam ya kata ka pin nang ban duai na fidan nang ban fidan kam shisha ya kata ka ya ka ke jong ni ka do jong ka perthai na maru David ule chu sol mu pen kopi da kita ki atiar ke jong kita ki atiar kim dan jingmon kata ka wat ke jong sol ka he than na kam tau David kwa ba dong fi let kum to kum ba pi long pi let but finyale na mar fidan ya ke jing pen sle ka jong blai ke jing im ke jong fi David belapan selek dah belai. But piru pilong ke belapan selek. Dah kata jingpen selek seim. Belapan selek epi dah kata jingpen selek lendok. Tadeng ta film day ban Sheptieng. Pikran kela. Lada kawan kesur ban ong ba pila yap pinsa jenjar pinsa kordit pinsa long ta. Hey, keren kela. Aku tengah jong jisu. Kajin jenjar dia apa ban jenjar dia lagi. Ngangan om lelai. Namar ngadon yu try belai wem. But kan ni kajing kadi ke ban yu. Mau beli udah nak jingim ke jomah. Badai tahu terayu no miale, dah kata kapa fimut dul. Uterayu no miale, dah kata kapa filaban perkat. Undai dah kawat, undai dosong. Undai beli unyale, ya kata kama dah kabor ke jomu, dah kajing start ke jomu, dah kelenti ke jomu. Pisngo kuma pimlat syuk, beli udah lagi jong kelenti un pelat efi. Pisngo kuma fisyak ban ben, pisngo kuma fisyak nyon ben. Undai uterayu udah. Ban ai ke jing job ke jing im ke jong fi ta ka dah ko awang fi waju Sheptieng ke jing berngam ke jong paman waju Sheptieng ke jing berngam jong syaitan waju Sheptieng ye ke sur ke ba fi osno ye ke ba ki breu ki kren ye fi ne ke ai ki breu ki ong sapang jong fi ko awang fi la da pi snap pin sa do men sim ta pi snap ke jing perslek ke jong bleu kan mi no na fi ta deng ta waju snow ye ke ai ka ba fi osno na ki breu ne no paman Hendak sengap ye ke ai ke bau blai keren apa ta jong fi. Sengap ye ke ne ke ketien, pulih na ke ne ke ketien ye ke ai bau try kular lam ta jing im jong fi. Ba si sien ba pilak pulih, utrai unle ye kata. Udan ubakam krau, uban ye le na ka ta jong fi. Hallelujah. Try ke ku ye fi, ba to tip ye ke ne. Lagi jing jar ke long shibon ke jing im ke jong fi. Ke jing jar jong bahok long shibon ke ketien jong blai. Ndri blai upelat ye na kita ke jing jar baro. Ba ngai utrai pelai fi na ke jing jar baro. Ada duai ngada ngai fini i ka kamba ke jong blai baka perthai kan yo atip baka perthai kan yo i bo blai u fi shakri u de bo krau hallelujah ngini duai ke ski tanga taga wai nga ong fi wa Sheptieng ke jing berngam bari ke jing berthan jong ke jing ke bawana ke jing em ke jong fi ngini duai trani ke por nga ai ngo ye me ko pa mga yo e ke por ka ba kodor ka bang yo ban ya kren ba banai men sim ini ki khon ki jom trani madan shibon ba ki ba do men sim hawa kum ngini ki por ablai haba ki i ke jing baka tur baka nang jan kat banang mi ki sngi ko baka nang jan baka ta ke jing kanang he baka nang kraw habu Goliath uan kam ha jan shok David unang i shu ye ke jing kraw ke jing he ke jong Goliath ba ye ta ke jing kraw ka ta ke jing he ke renyang ke jong ye ka ta ke jing long ke jong unreu David shimla Sheptieng tra abi ni ki khon jamer ki nam Sheptieng ha ke jing ki nang wan tur she ke jing em ke jong ki la da ka ta ke jing ke sngo kumba ke iben ye ki hinrei try mem shimla iben ye ki tra ngatip haba ke jing ke pe ye ki i kumba ki red i kumba ki mlong e ru em hinrei try medon mame bat ki Bang ngai try mala pen slek ni ki khon ki jong ba ba me pen slek ta try na mar ka jing pen slek ka pen jat no thiau ye ka lengkor jong baman bat ka jing ele kam dei ke jong i ka jing ele kam dei ke jong fi ka jing ele ka dei ke jong try ka thma ka dei ke jong try ba uno mi le du som la ne uno mi le da ta ka wai lam un ye le da ka bor ke jong ba nai ti no ye ka ta ka do ka jong baman anai ti no ye ka ta ki jing ele agi sim jong ka sun ba ki mrat jong ka kendo ba kin do kin dam no shi sundan re ma pi finam jat da le ru wala rau soitan uber ngam man pen jat ye fi snow ko ban kot no an re kata ka de ke jing lam ler ada duai tra min ki khon ki jam ki yo ka bor no ka ski kinom khmi sha ka ki jing an re kin khmi sha me ablai kinom snap ya ta ka jing ber ngam ma ka jing ke jong ki kinom snap ya ta ka jing sha ber ten ka jing ke jong ki Try tip kin snap tan ka sur ke jam ma ablai try nga ai ngo eme ko konat a begini ki skor bagen jaman sim ni ki kon kin long ki bala play bakin yo snow ye ka sur ke jam ma ong to yeng thik but what Sheptieng ngang ni le e ka thama ka jam fi ngai ko try kini ki kon kinom Sheptieng namal ka jingyap wala ka tur hajan sngo ba ki la poi hat mir jo ka jingyap re try menom sha ki bakin yap kin em nam ta ka puram ke jam try ngai ka perthai kan yo
ya ke ai ke bemele ke jing em ke choki ko bra ngai ngu em ko pa ni ko por ka ba ko do me de kar khu ni kon me de pen khia ke jing pang me pen khia ke jing e ke jing le try ho ko kon ra try ma ai ke jing job dan ki kon ki jam ke nam smo ko slide ke nam so Sheptieng ha ko teng ke jing Jesus hallelujah ke jing job ka long jing ki kon ki jam na ha teng Jesus amen but amen hallelujah try nang kar khu fi nang ai bor fi wa Sheptieng ki jing sha ber ngam ye ke jing sha ber than ha ke jing e ke jing le jing ke jing em utran ai fi ke jing job ko ble shi bon ngin se ken do pat amen